Sashin pat nakaliang ka Good News TV. Ipatiang sumhaya pi kiparlok siya ka program hakan ka step. Yai kuble pi haga kerteng ka patiang ka im jong tribe nong pilim jangi u Jesus Christ. Kajing puson naga katien ka jong play hakan ka step. Kalong naga sam ka pasispa life on real. Kadukot ka baningkong kikitien ki ong kumni. To aingo yo try na marulong babha na bakijing is na ijong u kabam jukot. Inya pet lingba kani kabentan ka katin ka jong play ya kajing baha ka jong try. Kajing baha ka jong play kani kajing shy bom jukot. Kabaya ting shine ha kajing im jongi. Kabaya lam yangi lingba ki por badum pat kabara ikamin sim jongi haki por ki bakamen. Kadi ka duriyaw kabayar kabatut da kajing i pat kajing map kajong blay kakatien kajong blay kapan kan mawi ni ya kani kajing baha kajong blay hasilenter ke history kabala tho kakatien kajong blay nadu ka testament ka rim ka testament of mai kapan kan mau pat ke thu yangi ya kajing baha kajong blay nadu kajing pelongi ka perthai hadu kajing pelait marau hari Egypt niyo i bat sakhi ya kajing baha bamla ban penkala kajing baha kajong blay bamanga ban mapi ni mani hangni unong roi sam hakani ka sam ko hispat ai pun riu ukentu yangi bengin aingo yo try bo blay amar ulo blay bo baha na ba kajing snei jong u kilong ke bom jukot kani kajing baha kajong blay de shisha kamlong ka batang sipor ni ka babu kendon henry kajing don jong ka kalau kau bayai ne, buat kau bamla ban pengki. Kita kalau kau jing bahang kau play, mundan condition nak jing bahang kau play. Larang ni pensingo si kau play uyai long ubah. Larang ni pensingo bahai kau play uyai long ubah. Haki jingja baro, haki por baro, haki benta baro, jong kajing im jongi. Kajing penpau kau berjeliu, sepang kajing bahang kau play. Kalong kajing map Walapun kajing dunam kajing long pop jongi. Uyai kner la kakti de kajing i. Waduh kot snow bahai bangin kela ka bomut wat ban bahai shau upol upun ke mau hak siti ke jong u siki nong room kalau nong ba ar ka kot ke sau ni menyo ben ni jing kinrei ke jing sebun bat ke jing yaisha bat ke jing sha slem ru ke jong u klem da perkhat setia bakata ke jing sebun ke jong blei ka thau ya lam ya me si ke jing kela ka bomut kata ka ke jing sebun ke jing bah ka jong blei kata ka ke jing bah ka jong blei kabau ya lam ya kajing im jongi kajing baha kajong u kalong kabawan ra kajing kela ya kajing im jongi bat ban penyesut yangi baru blay kata kalau kajing baha kajong blay kajing baha kajong blay ka kerkut yangi da kajing sumar sukher blay gospel of Matthias kalau nong ban riu ru khot ba ar ban riu u jisu pen kan ma yangi bakum no pa ju bahab neng sumar sukher wat ibarat ijing thau to kmi thu ye kisim neng jisu ong bakim ya bet lemne kim ya on lemne kim ya lum hakithiar hendrai penban upa jong phi wa beneng upasai ki phi te phimlong ki bakham kor sibon ki kata kalong kajing pen kan mau ka jong Jesus Christ kajing baha ka jong blai kat no ka basingau tungan bantip bo blai wa pendap ki simieng usumar sukheru yangi wei ki khon be jong ada ublai ulale kat ni ki simieng ki bre ki bomlong ya kajing pe jong kano tamu boleh ulik yang ngah pada pi kita perlu kita ye habang ya kendu ya kajing kajing tenju kalau kau bani ai sno kajing baha ka jong blai namar kini kajing pang kajing kordet ki ban ya kajing injong teng habang ya kendu kajing teng habang ya kendu kajing le kajing sisa yani bani ai sno kajing baha ka jong blai ndrai ni ban kan mau kajing baha ka jong blai ka job lut ya kajing paro Dena marga jing baha jong blai bangila banyo e jing job u bapela yangi bangi job wari pori ba kthang tam ga jing im utrai u ya bani why board open tengan ni prophet Isaiah hagala nong ga sabulai ga khot ga ar ong haba men lek ding baki ngangan long lem bat ni bat leng baki wa ken om telet ene haba me ya ding ba ka ding men om ing lem ne ga thli ding kan om julia ene
Kata kalau kajing baha ka jong play. Unya iya dan kat mat ni. Unya lam yang ni. Apa wat lagi di bandaj ke bedliu ke besyur khaitam jong kajing im jong. Syata unya dan kat mat ni play jong. Wala dai niya lik maka ding jong kajing im ka punya de kendo. Play jong play. Unya dan kat mat ni. Kipralok kipramen siam ke bakoro. Kum kinong yo benda na kajing baha ka jong play. Lakot yang nga ba pi bagi lo kisaki jong Kaya ba perto bod ya kajing long spun. Jing snosen ai Bat kajing baha ka jong turai. Jisu wamin siam ini. Bangin long ki beton kaman siam isnai. Kumba kupa wahab neng ulong uba isnai. Lukas nriyo lakon riyo. Abangi piari kajing baha shiki way. Bat ni kelalong ki atyar. Kajing ai ublay ang buhay. Kani kajing baha ka ublay. Ukwa ba kata kajing baha ka jong. Kani wak bentah kajing im jong ka jong. Bangin penpau i kata kajing baha jong ublay shiki way pat. Naga bangi piar ki kiti ki jong. Manirap. Ya ki wei ki badon kam. Kajing baha ka jong play. Kalong kajing kermen. Ka batbe jing syai ka berthai badum bat bakut lan. Kalong ka bor ka batrai ban penwandur yangi. Sya kajing ya seriem. Kris. Bat ka bapena yangi ban mat ya kajing im. Ka batap kerhai. Tungin terang ban bat kap ya kajing baha ka jong play. Ka ban aimin siam yangi. Ban im kajing im. Ka bap sngongu. Ka sngosen ai. Bat kajing im jong kajing im. Yen bat skap kajing baha jong play. Apa ngi bat skap kajing baha jong play kan penlong yang ni. Bangi la ban im kajing im ka batap da kajing sngongo. Kajing im ka basnosen ai. Bat kajing im jong kajing im. Tungin syam ni kajing tingen ha kajing baha ka jong play. Dak ba syani askem ha kajing tray ka bapla ka jong. Nakam ta kajing baha jong ni. Bat ka buram ka jong play. Tungin ya ile kamen ha kajing baha ka jong play. Bat ban ya samlem ya ka. Shaki way pan. Nang bagajing syayu kris kanyai ting shay lima jom. Akot lang ya pi ki parlo. Ma pi pin busan halor kan kajing baha jom. Aku apa pi berkat ki snem ki balek no kajing im jom pi. Ki kajing baha ki bong le le. Ma pin yo I la ki long ki berid dan ni ki long ki bakra. Ki bong le le kajing im jom pi. Wan ai ba kata kajing baha ka bong le le kajing im jom pi. Inong kaduk sai siki way pat. Bangila ban pau ya ka burom ga jong play. Dai wangi le baha ya ki way pat. Play kwa ya ni. Bangingin ai ya kata kajing baha ka jong. Ke ba ula penyo bentah kajing im jong na ba jong. Siki way pat. Ya badan kam ya ka. Play unai boring iling ba ka dis. Bangila ban ai ya kajing baha ka jong turai siki way pat. Ya badan kam ya kata kajing baha ka jong. Bangila ban mat ya kajing baha jong hakleti ya kajing im jong ma kasi. Lada ublay unthau yang nga ba de pi. Ki parlo we. Da kajing le jong i kajing la jong. Ila long ki bala rem lupa. Ila long ki bala syarem bat ki bala punra. Ndri em kajing baha ka jong ublay kamlong kum ta kajing baha ka jong ublay kalong umyo I. Kita kajing lot ba kajing du la jong. Kwa ba mangiro. Ilong kum ta siki way pat. Kajing identity jong kajing im jong. Ublay ngurku yang ha. Ngurku yang ini ba kajing puson na instead. Abi niya ling ba kajing kasi balo ko way. Kiba bot, kiba le, kiba penpau, ya kajing baha kajing ublay. Ha kajing im jong. Ublay ngurku. Nakam taru korom jong. Amen. Ini doa. Koblay ko kupa jong yu bahab neng yuan ban dem ke selajat kiba kut ki jong me kopa. Ban ai ngu melong ublay ubabha. Ublay batap da kajing isne. Ublay bapen pau kajing baha kajong meling ba kajing map ki pop bagiring kan jong. Rai la da memen yit bat la da memen theu kajing im jong ko kra ba. Menem shem kajing baha menem shem ka hok. Menem shem bagi long ki babit ko kra ban yenga khamat jong me. Bat ban yo mat kat kini kajing kerku kajing im jong. Rekan rat mem shem la theu kajing tuna jong paro. Kajing baha jong me ka tap no len kajing im jong yu we bi. Pat kumnengi mat kajing kerku jong me nak away kasni sa away pat ha kajing im jong ko try pat ha ka step niyo ay ka sni ka thamai dai namar kajing ba kajing isnay kajong me ko try pat di duai ba men hikai ni men lami men talenti ni bagi laban ai ba ni samlem mi kajing ha jong me siki ko pat ki badon kam kajing im jong bagi laban pen pau ko try ka burom ko jong me ni pen pau kajing ha ka ba melale kajing im jong ni siki way pat na kajing ko kra ba ba kerku yang i kai ku kenrat ling ba ka ni ka por kajing pusan ni ka tim jong me
Hoi mamanya lamru yang ngiling bakan ka singi hibaro ka wei ko trai. Hagi kesanti jong yang IT lade. Sengawingi ko pa maap ikip pop ka jong. Haga kerteng uji sum doa ni pa. Amen.